ya SP Dr. East Kasih District di Bangka Belitung. Kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user keren beng ya ikong kumoy alang. Ibadai iway member jong kahil sama union apo Southwest Kasih District. Te DOE ya kani apo U T7 ka new jong T7 te nakaliang ka jongi nila penrem ya kani ka jingjia bakani ka brio keren beng ya ikong kumoy klam datip ya ka jing sisha sapang ka jing ikong kumoy. Jadi namar kata-kata ka jing sokya ka jongi bat kum kinong rap niyang shitali bat ikong kumoy ban penrem ya kani ka brio bat idawa naka police department bakadai ban wat ya kani ka brio bakadai ban pap bakadai immediately kadi ban panmap but nismo ban ong ba kum kini ki jingjia ki ban kapor ki brio ki ba ngimtip naka na ki wipat ki jela but ki brio ki ban ero ngimtip te henrei kum kini ki jingtho ki ba pentok bria ka social media ngasmo ban ong ba ngidai ban yang shitali kum kajai ban rio but ngidai ngimdai ban ailat kum kini ki brio bakin nyobeng ya ilong kami khamtam ikong kumoy ini ilong kami ikong kumoy ini ibala yo ikakarta ka bajrong nyo pendrus nem ndre idang mari sport adu menta kalong kajing aimen sim ki kun samla kadon kajing aimen sim ya kinong ile kai sport ba kinong aimen sim ya ki kun jo kinong rap ba kai ka ba ikong kumoy ilaya denti henry ngisi ba kani ka briu ka bana ay ngimtip te henry nakaliang kajong SP menta kasni ila kularingi ba insim kia halor jong kani but nakaliang ka police department kin sawat i kani ka brio ka dini ay but nakaliang ka police department kin sapa nakajingtho ba kin sali ila ka jong ka kam nakabenta ba kani ka brio ka depan panma mardot bala ta kam parngap kan ngat hakian ibadai ka kum ka social media act but ni kerpat ru ba kum kini ki jingjia nakaliang ka jong ka sarkar ba kum juru nidan i ki senglong tumi nidan ya ki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke hil sama union ban penrem halor kani ke jingjia ka baki brio ki banabar kin keren beng ya ki brio ki badan ya kanam apo kasjit ke brio kitong te bal yang jong ka hil sama union ngimdan ban kentho ya no te henry ngi yang kanong rem ba ikong kumoy idei idkhot bakura jong hil sama union badha kapor ba ikong kumoy ilet ban shim benta keleng ka hil sama union ka julum donation na kidukhat jong ki paranong rep bat pan pencelur ya kalong kami bakan ni chakmat na kabenta banwan rai kanam ka buram ya kacela hatu boleh kani ka limba ka jingwan kendu jongi USP minta kasni lesi kan pen play ya ki khmat jong ki brio bat ki wei ki association bakin yasnok tilang bakil sama union na kabenta ban penram ya kani ka jingjia ha ka bedi bakan ka brio ka jingkeren bai jokai kong kumai kaiwan minta kasni di dangwan ban kendu USP ingin saya perkat yang haka isi lah nakadon kam bande ikata ke nakaliang jaga seng kasaya chakmat mungkin kiba ikong kumoy isya keren beng kali hakadai halor ba kadon ko gijing tho ba baong ba namar bi ibon kon idan hadu khat angut ki kon te kani ka brio ko ong ba ka kentho ikong kumoy ba kalong kumba ikong kumoy ilong kum ka knai ka bakai ki kon kelam ka jitip te kadai kata ka kentin te le singa refer ya fi ba finpek ya katukat news ka bami apo T7 kalong ka ba mong bahagi ni kitin di batok kan kabir tay sutu kata gumi ka baro naki men ki para jonga kidi ki balapas master sudah te baki brio kin krendeng ya ka jat brio ka jongi klam dati di kanong rem ni yang ha kanong rem bat persa ikata bat kani ka brio ka pan kata ka di jintawa